ban ai khublei ïa phi kiba ïeit jong U Blei sa shisien pat ha ka kyrteng ka jong U Jisu. I extend my greetings to all the beloved of the Lord in the precious name of our Lord and Master Jesus Sngewbha Christ. Long laitluid ban ïohsngew ïa ka ktien U Blei. Please feel free to prepare yourself to hear what the word has to say to you. Ka jingshakri ki kynthei ha ka balang kaba ngin ïakren The message that I am going to share with you is entitled Women's Ministry in the Church. Ka don ka jingkylli na ki briew ka jong U Blei. There are many a times questions have been raised by the people of God. Ïa kaba ki ong phi pyrkhat kumno ïa ki jingshakri jong ki kynthei. The questions have been asked as to what do you think about the ministry of women in the Khamtam ha church, katu ka dkhot kaba 12. Especially in the verses 12 Nyngkong Timothy. Of first epistle of Timothy. Pule ha ïing 2 ka lynnong. If you look into chapter 2, 8 haduh 15. Verses 8 to 15. Ïa kane ka dkhot kaba 12. In this particular verse 12, Bun kiba kylli ïa nga. Many people would ask me, Na ïa ka jingong jong u Paul u ong ngam shah ïa ka kynthei ban hikai. When Paul says, "I do not allow women to teach," Ban ïoh synshar halor u rangbah. So that she ruled over the man, Hynrei ba kan long kaba sngap jar. But that she remains quiet in her own ways. Phi pyrkhat kumno ïa kine ki nongïalap, ki nonghikai lane ki pastor kynthei? What do you think about women who serves in the ministry of the church, for Hato kane example? Ka statement la pynksan ïa ka? Does this statement actually condone this way of treating La women? Pynksan da u Apostol Paul? Has it been condoned by the Ne Apostle ka dang Paul long himself? Lah ban ïakren? Or perhaps this is an area that can still be deliberated upon. Lada phi sngap bha phin sngewthuh ïa kane ka jingkylli lane ka statement. If you listen very carefully, you will comprehend as to what these statements of the Apostle Paul really entails. Kane ka bynta kaba ar jong kane ka passage. In the second part of this particular passage, Ka ïakren bad ka jaka jong ki kynthei ha ka balang. It talks about the place of women in the church. Ngi pule ba ym lah ban shu tip ïa tang ïa ka historical context ka jong ka. You know, it is not enough for us to just know the historical context of this passage. Namar ka jingmih baroh hi ka long na ka situation na kaba la thoh ïa ka. What one has to keep in mind is that this context is very situational in what we are talking about here. Lyngkot eh ngin ïa peit kaba nyngkong bad kaba ar. In just a very short understanding of Na ka these, liang jong u Jew bad na ka liang jong u Greek. From the perspective of the Jews as well as the perspective of the Greeks. La thoh pyrshah ïa ka saiñ pyrkhat jong ki Jew. It is against the way of the Jewish way of thinking. Ym don ka ri kaba la khraw haduh katta katta ha ka pyrthei ban ïa ka jingong jong ki Jew hapoh ka ïing bad hapoh ka longïing. You know, when you look at the Jewish culture, there's no other culture that is more preeminent, perhaps one can say, than the Jewish one. Hynrei haba ngi kren na ka liang ka office lane ngi kren na ka liang ka office, ka position jong ka kynthei ka dei ban long barabor hapoh na ka liang ki Jew. But if you look at the, you know, in the workings of the office, one can say that the position of woman is a little inferior Ngi shem than the man. Ngi shem katkum ka aiñ jong ki Jew, ka kynthei kam da dei eh kata ka briew hynrei ka dei kaei kaei. If you look at the Jewish way of looking at things, they look at women as, you know, as subordinate, one can say, to the man. Ka shu long beit hapoh ka jingpynïaid jong u kpa jong ka lane ha u lok jong ka. She falls under, you know, the authority of the father when she's not married, and perhaps later the authority of her husband when she's married. Ki Jew ki khang ïa ka kynthei ba kan pule ïa ka aiñ. You know, the Jewish culture does not even allow women to read the law. Ban hikai ïa ka kynthei ha ka aiñ. To teach a woman the laws Ka long kumba bret ïa ki mawlynnai ha khmat ki sniang. is, to teach women the laws is like to, you know, to give precious diamonds before the swines. Ki kynthei ngi peit kim ju ïoh bynta wat ha ki synagogue service. And women are not even allowed to partake in the services of the synagogues, for example. La ju buh kyrpang ïa ki ha ki section jong ki synagogue. They are demarcated Lane hapoh jong ka particular gallery. Section within the synagogues, what is called the gallery, perhaps. Nangta shu peit, ngi peit shuh shuh ha kaba kim lah ban ïohi. There are also areas that are not very perceptible. Ngi peit u briew u ju wan ha ka synagogue ïa ka ban shah hikai. You know, a man would come to the synagogue to be taught. Hynrei ka kynthei la kumno kumno ka wan ban ïohsngew. But the woman comes to hear. La ong ba ha ki synagogue ïa ki bynta jong ka jingthoh bakhuid la pule da ki khot, da ki dkhot jong ka congregation. You know, the sacred text of within the synagogue is usually read by the congregation at large. Bad ym da ka kynthei, la khang ruh ïa ka ban hikai ïa ka skul. But she's also not allowed to teach in those synagogues. Kam lah ban hikai ïa ki khynnah ruh kiba dang rit. She is also not allowed to teach the children, for example. Katkum ka aiñ jong ki Jiw. According to the Jewish way of thinking. Ngi peit ka kynthei. You know, overall you can say women. Ki mraw. The slaves. Bad ki khynnah. And the children. La klas lang kumjuh. They are classified under one particular category. Bad ha ka jingduwai jong ki Jiw mynstep. And in the prayers of the Jewish in the morning. U briew u ainguh ïa U Blei. The man gives praises to God. Ba U Blei um shym la pynlong ïa u u Gentile. That he has not created him a Gentile. Um shym la pynlong ïa u u mraw. That he has not created him a slave. Lymne um shym la pynlong ïa u ka kynthei. And that he has not created him a woman. Bad la ong ba ym dei ban kren shibun bad ka kynthei. And it is also said that one should not talk too much with a woman. U rabbi un ym lah ban khublei ïa ka kynthei ha surok. The rabbi is not allowed to shake hand with a woman in the streets. Wat ïa la ka jong ka lok ne ka khun kynthei. Not even with his own wife or his own daughter. Bad ïa la ka kmie lane ka para. Even with his own mother or his sister. Ka kam jong ka ka long beit ban phah ïa ki khun sha ki synagogue. You know, her only duty is that she sends her children to the synagogue. Bad ban trei ki kam ki jam ha ka ïing. That they also are taught how to work, do chores at home. Bad ban ïehnoh laitluid ïa la u tnga. And she's also supposed to leave her husband. Ba un pule lane study ban sumar ïa u haduh ba un da poi ha ïing. And that she allows him to read and study the word until he comes back home. Kaba ar ka bynta ngin ïa peit. The second part that we're going to look into, ha ka jingïadei bad ki Greek. When it comes to the Greek way of thinking. Ngi shem ba la thoh pyrshah ruh ïa kata ka saiñ pyrkhat jong ki Greek. It is also written against the way in which the Greek would think. Ka jaka ki kynthei ha ki niam jong ki Greek ka long kaba hapoh lane kaba poh duh. You know, if you look at the position of women in as far as the Greek religion is concerned, they are usually sidelined and, you know, put at a very low level, one can say. Ka kynthei Greek kaba don burom ka im ka jingim kaba set kut, kaba ker kut ïa lade. You know, the pious woman within the Greek culture lives a very secluded life. Ka im bad ka shong ha la ki quarter la jong. She lives in her own quarters. Bad haba ym don mano mano hynrei tang u tnga jong ka haba u la wan phai. Wherein she lives there all by herself except at the time when the husband returns back home. Kam ju dei ban wan ha ka por bam. She is not supposed to be there during the time of meal. Kam dei ban mih sha surok marwei. She is not supposed to go out on her own. Ki Greek ki don ïa kane ka inscription kaba ong. There are inscriptions within the Greek. Ka briew kaba la pynkyntang kam dei ban deng ki jingdeng ksiar. That a woman who is consecrated should not wear jewelries. Lymne ban tah ïa u powder ba pynsaw ïa ka khmat. And she is not also supposed to wear makeup. Ne pynsaw kyrang. You know, makeup that makes her, you know, appear blushed. Ne ban pynlieh ïa kane ka dur khmat. That she should not wear any cream that makes her fairer than she is. Ne kata ka jingteh khlieh. Nor should she wear any headbands. Lane kaba thlaiñ shñiuh. Nor should she braid her hair. Lane kaba phong juti. Nor should she wear her shoes. Lait noh tang ïa kiba la shna na ka snieh. Except those that are made of leather. Ba la shna pynïasoh lang bad u sai wul bad ki shñiuh. Those that are made together with wool and other kind of materials. Bad ïa kaba la pynkyntang da ki mrad, da ka snieh jong ki mrad. And those that have been sanctified by the blood of animals. Kata ka dei ka dustur jong u Jiw bad ka dustur jong u Greek. These are the cultural context when we talk of the way of the Greeks and the way of the Jew. Dei ha kaba kum kane ka por ba u apostol Paul u sdang ban thoh ïa kane ka shithi. It is during such a time as these that the Apostle Paul wrote this particular epistle. Hynrei ka khubor babha naduh ka balang kaba nyngkong. But the good news, right from the time of the early church, kam shym la pynskhem ïa kine ki jingshah, ïa kine ki jingbuh beit lane ki regulation. It does not really, you know, justify these particular sanctions that pertains to women. Ba kine ki jingthoh jong ki Jiw, jong ki Greek kin long permanent. You know, the writings of the Jews and the writings of the Greeks are not meant to be permanent. Lyngkot eh ngan ong ïa phi. In short, I'll tell you. Ka jingïathuhkhana jong ka Testament Barim. That the teachings of the book, the early book in the Bible, ka dei ba ka kynthei ïa kaba la thaw la pynlong ba ar da U Blei. It is a woman who has been created after the man. Bad kaba la kyllon noh. And it is she that has fallen into temptation. Shuh shuh ka dei ïa ki kynthei ïa ka balang. It is also said that women is placed in the church. To ngin ïa peit mynta ïa kaba dei ki kynthei ïa ka balang. Let us look into what the word has to say about the position of women. Lada phi pule naduh ka dkhot kaba 9. If you look at verses 9. Ngi shem U Mynsiem Bakhuid u kren ïa ka lynti ba ki kynthei kin pynitynnad ïa lade. That the Holy Spirit gives certain instructions as to how women should appear, present themselves. Ha ki jaiñ kiba don akor lem bad ka jingshida bad ka jingsngew adkar. And that their costume should be courteous and, you know, presentable. Kata ka mut ba kata ka dress style kam dei ban long ïa ka ban pynkhih ïa u shynrang ban kwah brai. The dress style, the dress code should not be one that is going to invoke a lot of lust in the eyes of men. Ka dress fashions jong ka pyrthei la draw lei ïa ka ban pynkwah brai ïa u shynrang lane la design ïa ka khnang ba yn pynlong pynikwah ïa u shynrang. You know, the dress style of the world, for example, in the secular realm, is that it pertains to that particular style that is going to create a lot of lust within men in general. Hynrei ki khun jong U Blei, ki khun kynthei jong U Blei, ki hap long ban khmih bniah hangne. But the daughters of the living God have to be very careful even in this area. Haba phi thied ïa ki jaiñ, phi hap ban peit ha kata ka rukom ba kata ka jaiñ kan kup ïa ka met, kan tap ïa ka met. When you wear clothes, you have to make it a point that your cloth is going to cover all the parts of your flesh. Ban dress tip briew tip Blei. To dress in a very godly manner. Kam mut satia ban dress rathai. It does not mean that one should be shabbily dressed. Ka long ka jingphla kaba bha tam ba ki kynthei bad shynrang kin dei ban dress itynnad bad khuid. You know, we are taught to dress neatly and present ourselves well. Ba ngin long ka dress kaba long don akor. That our dress should be, you know, bad kaban long presentable, ikyntiak, kaban ikyntiak, looks good. Ikyntak. Nga ngeit, ko kiba ïeit ki jong U Blei. I believe, you know, the children of God. Ba kaei kaei kaba ka Testament kaba thymmai ka la thoh. That whatever the New Testament has to instruct us, ka long kaba U Blei u kwah na ka bynta jong ngi. Is what the Lord really has for us. Dei namar kata u Ïoannis u ong. That is why John says, phi wat ïeit ïa ka pyrthei. You do not love the world. Lymne ïa kiei kiei kiba ha ka pyrthei. Nor all the things that is in the world. Kiei kiei ka mut ki dress jong ka pyrthei. You should not love anything of the world. Ka rukom phong jaiñ phong nep jong ka pyrthei. The dress code, the fashion style of the world. La pyrthuh da ki Khristan. These styles are usually copied by Christians. Kim treh ban ïaid katba kum ki jingbthah ka ktien U Blei. They do not walk according to the teachings of the Bible. Ban riam itynnad, ban pyniphuh iphieng, ban pynitynnad ïa U Blei. To make themselves appear presentable and courteous. Lane ban pynsngewbha ïa U Blei. And that they are also pleasing before God. Ha ka pyrthei ong u Ïoannis ka don ta ka jingkwah brai jong ka doh. In the world, says the book of John, that there is the lust of the world. Nangta ka jingkwah brai jong ki khmat. There is also the lust of the eyes. Ki khmat ki pyni shibun sha kiei kiei kiban long lustful, kiban long kwah brai. The eyes usually deceives one into something that is very lustful in nature. Ka jingsarong thala shaphang ka jingim. And the pride of the world. Ngi riam ïa ki jingriam ba ngi sngew sarong. We wear dresses that makes us boastful and proud. Kam dei ba ngi pynsngewbha ïa U Blei. It's not that we please the Lord. Oh, ka pynkut ka ong hynrei uta uba ïaineh haduh kaba kut. But that the verse also ends by saying that only those that remain till the very end. U ïaisah bym ju kut lada u ïaineh ha ka ktien U Blei. He will remain forever if he lives and stays on with the Lord. Shuh shuh u Paul ha ka dkhot kaba ar u ong ine i kyntien. And in verses 2 says, Wat pynsyriem ïa lade. Do not measure yourself. Wat pynsyriem ïa lade bad ka pyrthei. Do not measure yourself with the world. Pynkylla dur. Change your behavior. O ki khun kynthei. Oh, the daughters of the Lord. Pynkylla dur ïa lade. Change your behavior and your attitude. Pynkylla dur ïa lade. Change your mindset. Sha ki jingong jong ka Testament kaba thymmai. According to the teachings of the New Testament. Nga ngeit kam don kano kano ka bakla ba ka kynthei kan long kaba itynnad lane attractive. It is not wrong to be attractive and be attractively dressed. Hynrei kam dei pat ban long ha kata ka rukom ban pynkhih ïa ki shynrang ban lust lane ban kwah brai. But it should not be one that, you know, brings about lustful desires in the eyes of men. Lada phin pule bha ha kane ka context, If you look into this particular context, ka main emphasis ha kane ka passage ka long beit ban kiar na ka spah da kaba riam ki jingriam kiba rem dur. The real emphasis in these passages is that we should abstain from wearing things that are very costly because they are going to be very deceiving to us. Na ki jingdeng ksiar baroh. Even if we wear jewelries that are very, you know, very expensive in La thoh ba ki kynthei bad U Blei ki dei ban pynitynnad ïa lade da ki kam kiba bha. Well, you know, the women of God are told that they are going to impress the Lord not by what they wear, but by their good behavior. Phi lah ban duwait dap da ki kam kiba bha. They are going to impress by their good lives and their good behaviors. Shuh shuh U Mynsiem Bakhuid u kren shaphang ka jingshakri ki kynthei ha ka balang. Further, the Holy Spirit talks about the, you know, the ministry of women in the church. To ngin bat ïa kane kawei. We should remember these points. Namar ngi shim na kane ka shithi banyngkong jong u Timothy. If you look at the first epistle of Timothy, La kylli ïa nga na kane ka shithi kaba nyngkong u Timothy. Many a times I'm asked this question. Kynmaw ba ka phang pdeng lane ka subject. You know, the subject matter or the main theme of the Jong kane nyngkong Timothy, of the first book of Timothy, ka dei ïa ka balang bad u nongshakri jong ka. It pertains to the church and its elders. U Paul u ïathuh hangne. You know, the Apostle Paul says ïa u Timothy ba men tip kumno ki briew ki dei ban leh ïa lade ha ka ïing jong U Blei. That this is how he teaches the people of God and how they should conduct themselves. Me dei ban hikai kumno ba ki kynthei kin leh ha ka balang. He has stressed upon how should women behave in the setting of a church. Ha ki jingïaseng jong ka balang. In the congregation, ka kynthei barabor ka dei ban wan jar jar ban pdiang ïa ki jinghikai ba la hikai da ki basan da ki pastors. The woman has to humble herself and be ready to listen to what the word has to be, you know, taught by the elders and the pastors. Ha kato ka lynnong kaba 2 bad ka dkhot kaba 11. In chapter 2, verses 11, To ai ba ka kynthei kan nang ban sngap jar. It says, "Let the woman learn how to remain quiet." Da ka jingkohnguh baroh. Da ka jingkohnguh baroh. By being obedient in all things. Sngap bha ïa kine ki kyntien u Paul. Listen to these words very carefully. Bad kane ka dei ka jingkylli jong ki briew ïa nga. These are questions that have been asked by many people. Kam dei ban pyrshang ban hikai bad kam dei ban don kano kano ka position jong ka authority halor u rangbah. She is not supposed to teach in the way that she supersedes the authority of the man. Ha ka jingïaseng jong baroh, In the congregation, haba ki don ki rangbah, when there are men, kam dei ban shim ïa ka authority ban leh ïa kata. She should not take the authority upon herself. Katba ngin nang ïa pule phin sa sngewthuh ïa ka jingtrei jong phi ki kynthei ïa ka balang. As you read more of the word, you will realize what are your particular ministry within the church as women. Shuh shuh ka kynthei ka lah ban hikai ki khynnah. The woman is also allowed to teach children. Ban hikai ki khynnah ha ïing lane ka Sunday school class. She's allowed to teach in her particular home and in the Sunday school, for example. Ngi shem ka lah ban long ka evangelist lane ka missionary bad ïalap ïa ka gospel sha ki briew baroh ha ka pyrthei. She can become an evangelist and a missionary to propagate the good news of the word. Ka lah ban duwai, ka lah ban rwai, ka lah ban ïathuhlypa lyngkot. She can pray, she can prophesy also. Kumba ngi pule Nyngkong Korinth 11 ka lynnong. As we read the first book of Ka dkhot kaba 5 ka ong. In chapter 11, verses 5, Ka kynthei baroh kaba duwai lane kaba ïathuhlypa. That a woman who prays and prophesy Barabor ka dei ban da tap ïa ka khlieh jong ka. is supposed to put on, you know, her Lada kam tap ïa ka khlieh jong ka, ka pynjah burom ïa lade hi ïa ka khlieh jong ka. She is supposed to have a head covering over her head. Bad ha shuh shuh la ong, la hukum ïa ka ba kan long kaba sngap jar na ka liang u rangbah katba u dang ïalap lane u dang hikai. And she's also supposed to remain quiet and maintain silence as the man teaches within the congregation. Ka lah ban ai ka jingphla ha ka balang lane share ïa ka ktien kaba long ka jingkyrkhu ïa ka. She can share the word and testify accordingly. Hynrei kam dei pat ban hikai. But she's not supposed to teach. Lane ban exercise authority halor u rangbah. She is not allowed to exercise authority over the man. U Paul ha ka shithi banyngkong u Timothy 2 ka lynnong. You know, the Apostle Paul in the first Hangne ha ka dkhot kaba 2 u ong ngam shah ïa ka kynthei ban hikai. He tells us that he does not allow the woman to teach. Lymne ban synshar halor u rangbah. Nor should she ruled over the man. Lada phi pule shuh shuh phin shem la ong namar ïa u Adam la thaw nyngkong. Because it further states, it states that Adam was created first. Hynrei ka kynthei ka la kyllon noh. But the woman fell. Ka la shah shukor. She was deceived. Hallelujah. Hallelujah. Te namar kata ka daw ngi hap ban sngewthuh ïa kine, nga lah ban ong ka church order ba la ai da u Apostol Paul. Thereby, we have to understand these orders that have been set forth by the Apostle Paul. Paul u phla ïa lade. And the Apostle Paul says, Nga long uta u nongbah, u rangbah nongtei uba stad. I am the, you know, the wise builder, he says. Nga la dep seng ïa ka nongrim. I have set the foundation. Kane ka dei ka nongrim ba la dep seng. These are the foundations that have been set. Kane ka dei ka nongrim ba la dep seng da u Apostol Paul. These are the foundations that have been established by the Apostle Paul. Kumno ha ki balang ngi tei nalor? And how come we built upon more than these things? Namar ka nongrim jong ngi, ngi ïeng ha ka nongrim ka ktien U Blei, ngi ïeng ha ka nongrim jong ki apostol bad ki prophet. Because we stand on the principles and the foundations that have been taught to us by the apostles. Hynrei ka khubor babha ïa ki kynthei ïa ka Testament kaba thymmai. But the good news to the women in the New Testament Ki don ka jingshakri kaba khraw ha ka balang, ïaroh ïa U Trai. They have a wonderful ministry in the church. Ngi peit ha ka shithi ki nong Rom 16 ka lynnong. If we looked at the book of Romans chapter 16, Ngi lap shibun ki kynthei kiba long kita ki co-workers jong u Apostol Paul. You will find the mention of many women as co-workers of the great Apostle Paul. Kiba ïatrei lang bad u Apostol Paul, ka Phoebe, ka Priscilla. There are the examples of Phoebe and Priscilla. Nangta ka Mary, ka Julia. Mary and Julia. Ka Truphena bad kiwei kiwei. Truphena and the other women. Kine kim long tang kita kiba shet jingshet bad ai bam. They are not only cooks and servants. Ki da long shisha shisha ki shakri U Trai. But they are truly the servants of the living God in the sense. Kumta ngi shem katkum ka New Testament ba ki kynthei ki don ka ministry kaba khraw kaba lang. Thereby we find in the New Testament that women have a special ministry in the church. Ha ka ri kum ka ri India. In a country like India. Ka long kaba eh than ba u shynrang un leit ban ïakren, ban ïalap ïa ki kynthei ha India. It is very difficult for a man to preach among women in India. Kaba bha eh ka dei kynthei para kynthei. The best part is, the best way perhaps is that women teach women. Bad ka jingkylli ka mih hangne pat ka long. But the question that arises here, Mano kein ban reach 50%? Who are going to reach the 50%? Jong ki nongshong shnong ki kynthei ha India da ka gospel. Of the citizens of this great country with the good news of the gospel of Jesus Christ. Mano ban leit sha ki? Who are willing to go there and to Hynrei ha India ngi shem kaba biang eh ki dei ki kynthei. But in India we find women, you know, Ko ki kynthei ha ka balang bapher bapher kine ka North East. You know, the women in the church in the Northeast, for example. Ha ka ri India baroh kawei. And even in the rest of the country, ki don ka ministry kaba khraw eh. They have a great ministry. Ban ïalap, ban hikai ïa kiwei pat ki kynthei. To preach and to teach their fellow women. Ha ki ri jong ka pyrthei baroh. And even in the many countries of the world. Ki shynrang lane ki nongïalam kim lah ban khang ïa ki kynthei na kaba ïalap bad hikai ïa ka ktien U Blei. The men folk cannot really deny women these rights to preach and teach among the Ngi nang shem shuh shuh sa katto katne ngut ki kynthei ha ka New Testament. We find further the mention of Ngi shem ka Mary ka nong Nazareth. We find Mary the Nazarene. Ka la kha bad hikai, train ïa u khunlung Jisu. She was the one who trained Hallelujah. Ka dei ka kynthei. Christ. She's a woman. Ngi shem ka Mary jong ka Magdala. We also find Mary from the town of Magdala. Kaba la long nyngkong eh ban ïohi ïa u Jisu ba la mihpat. Was the first woman who saw Christ as he rose from the dead. Shuh shuh ngi shem ha ka New Testament. We also find in the New Testament Ngi ïohi ba ki dei kito ki saw ngut ki kynthei. The mention of the four women. Kiba long baroh ki synran kiba ïeng hajan jong ka diengphna. They are the disciples, the closest disciple who stood by the cross of Jesus Christ. Kam ki Apostol 12 ka lynnong ki ïathuh ka Priskila bad u lok jong ka u Akwila. We look at the book of Acts in chapter 12, the mention of Priscilla and Aquila. Ki la long ki nonghikai kiba kordor eh bad kiba khraw eh. These are teachers, great teachers of the world. Ha ka balang jong ki apostol. In the church of the apostles. Ki la long ki nonghikai ban ïalam ïa u Apollos sha ka jingshisha ka ktien U Blei. They are the one who exhorted from the word and brought even people like Apollos. U Apollos u dang kylla kaba mut, u dang shitrhem. While Apollos was converted and was full of passion. Um pat lah ban sngewthuh shibun ïa ka ktien U Blei. While he could not understand the word of God. Namar u long u khynnah samla uba dang khyllung, uba dang tip shen ïa U Blei. While he was still a young man. Hynrei ka Priskila bad u Akwila ki la train kum ki nonghikai. But Priscilla and Aquila, they taught Apollos as a child. Ha ka shithi sha ki nong Philippi 4 ka lynnong ngi lap. In the book of Philippians, chapter 4, verses 20, Ïa ka Euodia bad ka Suntuki. 2 and 3, we find the mention of Lydia and Syntyche. Ka Euodia bad ka Suntuki, wat hapdeng ka jingïakajia para ma ki. While Euodia and Syntyche would be in a disagreement. Ha ka jingïashrut para ma ki. While they are in conflict with each other. Ki long pynban ki kynthei kiba trei shitom ïa ka gospel, ong u apostol Paul. Yet they work ardently for the propagation of the good news, says the Apostle Paul. Paul u kyntu ïa u Timothy, u ong, to men ïalap ïa kine ki kynthei. And thereby the Apostle Paul exhorts Timothy to teach these women. Men ïarap ïa kine ki kynthei. You are going to be their helper. Ïarap ïa kine ki kynthei. You're going to help them. Naba ki ïatrei lem bad nga. Because they work along with me. Ki ïatrei lem bad nga. They are my co-workers. Ha ka gospel. In the propagation of the gospel. Bad u pynkut u ong. And he ends this by saying, Kiba ki kyrteng jong ki ki don ha ka kitab jong ka jingim. Because their names have been written in the book of life. Ïa u Philip ngi peit, u evangelist ngi peit, u don saw ngut ki khun kynthei kiba dang sati. If you look at the evangelist Philip, you'll find he has four virgin daughters. Bad kine ki kynthei samla ki la long pynban ki nongïathuhlypa. Hallelujah. And these daughters of Philip are prophets. Ki la long ki nongïathuhlypa. These are prophetess. Oh, ngi ainguh ïa U Blei da ka bynta jong ki. Oh, we give thanks God to God for this. Ha u Titus lynnong kaba 2 ngi shem. In the book of Titus in chapter 2, we find Paul u kyntu ïa ki kynthei tymmen ba la rangbah ba kin ïa ban long kiba leh khia, kiba don akor ha ka jinglong jingim. Titus would exhort women, elderly women to conduct themselves in very orderly manner. Ym kiba kren siar. Not those who would gossip and slander. Ha ka dkhot kaba 4 u ong ba ki dei ban lah ban hikai ïa ki kynthei samla. And they are also supposed to teach the younger women. Ki kynthei kiba la shongkurim, ki kynthei kiba la rangbah, ki dei ban hikai ïa ki kynthei samla ba kin ïeit la ki jong ki tnga. The elderly and the married women are supposed to teach the younger lot on how to love their respective husbands. Ki dei ban long kiba khan adkar, kiba sngur, kiba trei ha la ïing. They're supposed to be prudent and they're supposed to be willing to work with their hands at home. Kawei na ki jingtrei bakhraw jong ki kynthei ka long kiba trei ha la ïing. One of the virtues of women is that they are willing to work hard at home. Bad u Paul u pynkut hangne. And Paul ends by saying, Kiba kohnguh ïa la ki tnga. That they are women who obeys U pynkut khatduh da kaba ong. He says Sngap bha hangne. In the end, he says, ba ka ktien U Blei kan ym ïoh kren beiñ. So that, you know, hallelujah, people will not speak ill of the word of God. Kin ym kren beiñ ïa ka ktien U Blei. So that people will have no reason. Ngi shem ha ka shithi ba ar u Timothy. In the second chapter of Timothy, chapter 1, verses 5. Ngi peit ïa ka jingkyntiew shalor duh bad ai burom u Apostol Paul ïa ka Lois bad ka Eunike. We find how the Apostle Paul exalts Lois and Eunice. Kiba trei shitom ban bsa ban hikai ïa ka ktien ïa u khynnah Timothy. Because they are the one who taught the young Timothy. Haduh ba un da long u evangelist. So that he becomes an evangelist later on in his life. Lane u pastor, lane u apostol. He became a kind of a pastor or an apostle. Da ka jingtrei shitom ka Lois bad ka Eunike. By the hard work of Lois and Eunice. Hallelujah. Kine ki arngut ki kynthei ki la long kiba khraw ha ka jingngeit. These two women are great women of faith. If we look into Bad kine baroh khoit kaba ngi la peit ha ka shithi sha ki nong Rom 16 ka lynnong. And as we look at these, ki long ki kynthei kiba khraw. In Romans chapter 16, ha ka kam shakri ha ka balang. These are women who are great in their ministry in the church. Naduh ka balang kaba mynnyngkong ngi shem. From the very early church. Ngi hap ban pyntreikam ïa kane, ïa kine ki jingong, ki jingbuh beit jong u Apostol Paul. And we have to put these teachings of the Apostle Paul. Ngi peit ki kmie, ki longkmie, ki long kum ka Eunike, ka kmie u Timothy. And we find that, you know, the women are like the mother of Timothy. Ki long kita ki longkmie kiba don shibun ha ïing. That they, you know, many women are at home. Don shibun ha ïing. Many women are stationed at home. Bad ki khun, ban ïa ki kpa. With their respective children, and they spend more time with their children. Ki don kata ka bor pynsngewthuh kaba khraw. They have the ability to teach. Ka bor pynsngewthuh kaba khraw. They have a great Ha la ki khun ban train ïa ki ban long ki synran u Jisu Khrist. And they have a great influence upon the lives of their children. Oh, ki don ka jingpynkohnguh kaba khraw. They are also very obedient by nature. Ban saiñdur, ban pynkhlaiñ kum ki shipai, ban long ki shipai u Jisu Khrist. So that they can shape the future of these soldiers, these warriors of Christ. Hallelujah. Oh, ka Lois bad ka Eunike, oh, ki la pynmih ïa u shipai ba khraw. They have, uba long u nongbud ba khraw ïa u Jisu Khrist. They have brought forth the great soldier of Christ. Bad to ngin kynmaw. Timothy. Ba ka permanent view u Apostol Paul. Let us also keep in mind that the permanent view of ka kam ha kane ka subject ba ngi ïakren. That the subject that we talked about. Ngi i u ong shai kdar kumne. He says this very clearly. Kane ka dei ka jingïohi kaba khraw jong u bad kaba bymjukut. These are his vision. Ha ka shithi sha ki nong Galatia 3 ka lynnong. In the book of Galatians, chapter 3, ba ka dkhot kaba 28. In verses 28, he says, ba ngi ngin long laitluid. That we should be free and liberated. Ym lah ban don u Jiw lymne u Grik, u ong. There is no differences between the Greeks Ym don mraw, ym don ba laitluid. And the Jews. Ym don mraw, ym don ba laitluid. No bondsman and no slave. Ym don shynrang bad kynthei. No difference between a woman and a man. Ym don shynrang bad kynthei. There's no difference between a man and a woman. Phi baroh phi ïalong uwei ha u Khrist Jisu. That we are all one in Christ. Ko ki kynthei. Oh, ha kane ka state jong ngi. Women in this particular state. Baroh ki kynthei ha ki balang bapher bapher. And women in different church. Shakri laitluid ïa u Nongpynim. You should worship the Lord with all the liberty that is given you. Shakri laitluid. Worship and To U Trai un pyndonkam bor bha ïa phi. May the Lord use you mightily. Ryngkat bad ka anointing jong U Mynsiem Bakhuid. With the anointing of the Holy Spirit. Long phi kita ki shyngiar bakhraw jong U Blei. May you be the great fountain of the Lord. Long phi ki nur um ki bakhraw jong U Blei. May you be the, you know, the streams that flows. Channel kiba khraw. Long phi ki channel kiba khraw. Ha kine ki sngi kiba khatduh. In these trying times. To ka burom ka jong U Trai kan tyngshaiñ halor jong phi. May the glory of the Lord shine forth in your life. Long phi kiba khlaiñ bad kiba shlur. May you be strong and may you be brave. Pynkhlaiñ ïa ki khun jong phi. Strengthen your children. Ïeng, ïalap ïa ka gospel. Rise forth and preach the good news. Tyngshaiñ na ka bynta U Trai. May you shine the light and the glory of God. Tang ha kane ka bynta. But only in this part. Ba phim lah ban exercise authority halor u shynrang. That you cannot exercise authority over the man. Phim Phim lah ban shim ïa kata kaba dei jong u shynrang. You cannot supersede that which have been authorized upon. U Blei un kyrkhu ïa phi ko ki briew ki jong U Blei. May the Lord bless you, children of God. Bad u da pynshlei ïa phi. May He also anoint you with His Holy Spirit. Amen. Amen.